on wan phai Nong Seng jong ka kenhun ki Ñiangkalaw na US sha India haga henru Tarik jong matom na June kata u abijit dipke kum shibenta ban yalam ye ka Jing persha ya u education minister jong India u dharmendra pradhan halor jong ka Jing George ka tanat pule puthi jong India hapo jong ka Nong ba hadelihi kani ka Jing ham ban ye Khih da ki phau lak ngut ki samla pule ki ba kentup ye ki samla pule ki le ye ka exam nit ki ba don palat ar pho ar lak ngudi e ki samla pule ki ba tho ye ka exam CBSE ki don kumba palat khat nyo lak ngudi e ki samla pule ki ba yale ya ka SSC exam ki don palat sau pho lak ngudi e ki samla pule bat ki ba yale ye ka exam CUET ki don palat khat nru lak ngudi e ki samla pule kumtala de kheng ya ka Jingdon jo ki samla pule hakeleng saudong jong India kila don kumba palat shiklur ngut ki samla pule kibla sha shukor haga jingle thok jong ka pule puthi jong India u abijit dipke ula bo ya ka jingkli ya ka pule puthi jong India bat kata ka longba sha ka lawe jo ki samla pule hakeleng saudong jong India kin sapoi habakumne ngim sham na le jubor henry kariti sanshar jong India ka sha ye kinu kidu ki je khi pajba da ka jingsuk bat baga jingle jong ka pule puthi jong India ka penbor ye ki klurngut ki samla pule hakeleng saudong jong India ban Pynlong ye ka Jing persha halor jong ka jingle ka jongka ya ka ne ka Jing Pynlong ya ka ne ka je kendulang kade ha ka jalam jong Nong Seng jong ka kenhun Ñiangkalaw lani kata ka cockroach janata party bat uta udei u abiji dipki ulo angba kani ka Jing persha kade kum sibenta jong ka Jing sngo khya ye ka Jing lai tu jong ki jingkli jong ka NEET exam kabala kata hadu kata ye ki samla pule haba ro ka we ka India ha ka ulo angba ka tanat pule puthi jong India ka long kabala de ko hadu kata kat hadu ba kala long ka jingle rany hakmat jong ka perthai situlup bat kani kandai kumsi benta ban pani ka jingkhain da katanat pule puthi jongri bakan haban ai ka jingkhain ba balei ka bu ya ka buram jo katanat pule puthi jongri India ha ka kum kani ka kerdan kasi cepi ka dapru ban submit online ya ka ujor ka bala soi daki palat pra lak mut ki samla pule ha ka leng saudong jongri India kane kalong bandawa ya u education minister jong India udharmendra pradhan baudeban herno sisendon naga suki kum u education minister namar ka Jing bomla troikam kejungu katkum ka jingkran jong abijit dipke kiladon hadu kumba palat siklurngut ki samla pule kibala shakta ha kini ki exam ke bapher kiba kenthop nadu ka jinglai tu jong ki jingkli jong ka NEET exam ka Jing penslam ya ka exam jong ka CUET ka exam jong ka CBSE bat ka exam jong ka SSC ulo angba ka ne ka je Khih kan dei ha ki bon ba ki benta hageleng saudong jong India ki ba kentup ya ka Nong ba Delhi ka Lucknow ka Jaipur bat ki katu ka ki benta jong ka Maharashtra halor jong ka Jing khansting ju ki bor ba pe ya ka tanat ka bala bo ya ka Jing ka du jeng jong ki sama pule hageleng saudong jong India udipke ula kerpat yagi samla pule hakeleng saudong jong India baken wan bane shimenta ha kane ke Khih kaban salong hapo jong ka Nong ba Delhi ha ka nru Tarik jong mataw na June lada ki snow khya bad yu yagi jingma ka ba up yagi samla pule ki badon hakeleng saudong jong India shu ula angba undang watru yagi jingbit na ki bor badai pek kumno ban yo ban songkalan mungor haprsa jong ka jodir mandir kum sibenta ban dawa yagi tanat pule puthi jong lingba udharmendra pradhan ubalongru menteri jong ka pule puthi jong India bon ai ka jubab halor jong ka de jingdawa jong ki samla pule hakeleng saudong jong India shu nagalang jo dipke lo angba pen amla satya banyale ka ye ka lawe jo ki klurmut ki samla pule ki baron hakeleng saudong jong India namarba ka politik bat ka bor ka phibat kamla ban ne junam tang ha we ubru ne tang ha ka we ka political party bagan sensar ha ka sensar pai ba kumta halor jo ka senjam ka bla shim da Nong Seng jong ka CJP udipke nagalang jong usonam wang chukru
uang bangan sawan ha ka ne ka Jing Pynlong ye ka jikhi persha ye ka tanat pule puthi jong gri India kaban salong ha ka nru turik jong mataw na June jong mataw sunam 8,000 apun ru hapo jong ka nongba hadelhi kumta ayu pisngau halor ka senjam kabra shim da ka cockroach janata party ha ka ba kan sa Pynlong jing khi pajba ka jong ka hapo jong ka nongba delhi lambat katlu ka nongba hapo jong India snop ha sakaman kublai sibun tat hadu ikendu ha ka wipat ka video